Ha ka por u shah jied sordar nyngkong. Ha ka por u shah jied sordar nyngkong, la jied u nongshong shnong baroh. Hynrei ynda la long sordar i mat la nang ha treikam, la mih ka jingpyrshah ki nongshong shnong, sdang pynmih aiñ ba dei tang ki 17 kur ne 18 kur. Tang 17 kur kiba lah ban jied sordar. Kaba mut kito kiba kha kiba heh hangto, kibym don na kita ki 17 kur, kin long tang ki nongsynñiang ïa ka fund shnong, ki nongleh ïing ïap briew haba ïap briew, ki nongmih ban ïa pynphuh shnong, hynrei ban ïa don bynta ha ka jingjied shnong. Kaba kum kata ngi lah ban pdiang. Ka dei tang ka Voice of the People Party kaban sei madan naduh u snem 28 ïa kine kiei kiei baroh ba u papa ngi. Mano ba long ka thaw ban pyntroiñ ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew bad ban pynlong ïa ka ri ka ri kaba duk. Ko ki paidbah, namar kata ka daw wat nym sngewphylla. Lada ka dei ngi ba ngin slot ïa kine ki nongsynshar hima, lada ka dei ngi ba ngin slot ïa kine ki nongsynshar shnong, kiba long ka thaw kaban pynngam ïa ka jaitbynriew. Kane ka sorkar kam dei tang ba ka shngaiñ ïa ngi ka jaitbynriew Khasi, hynrei ka pynïapait ruh ïa ngi ka jaitbynriew. Leit rah ïa ka cement factory sha Jaintia Hills. Mih ka shnong ban pyrshah. Ïa sip sip sop sop bad kito ki katto katne. Ban ong ba em ki don kiba pdiang. Don te kiba pdiang ïa kane. Kim burom ïa kaei kaei ka jingpynpaw jong u paidbah ïa ka jingktah. Nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Lada ka lah ban thied, kan thied lut, kan thied lut ïa ki nongïalam shnong, kan thied lut ïa ki syiem, kan thied lut wat ïa ki nongthoh khubor, kan pynjah lut ïa ka sur ka jong u paidbah. Hynrei nga sngewtynnat ban ong ba dang bun ba dang ïeng rangbah haduh mynta ban ym shah thied ha kane ka sorkar. Na kata ka daw phi i ïa kito kiba sdang ban ïaroh, kumno kim sngew lehraiñ lane sngew pangmet haba i katne ka jingjynjar jong ka jaitbynriew ka jong ngi, katne ka jingma kaba ap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ym dei ba ka shu pyrshah, hynrei ka kwah ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ban long haba shit haba shai, ka dei ban long transparent.